Kristen kpa berkud dan sem bakuit. Amen. Pada kasi ngin pusan halor ka gospel kat kemu Lukas long bopra kat kendai adu arpuwe. Kakami ujisu bat ki henmen para jong u kilawan syau. Henry kim syamla bane kendu yau namar ba bun breu. Wei na kipaj ba ulai tu ha ujisu. Kakami bat ki henmen para jome ki yayang habar bat ki kwa bane kendu bat me. Ujisu te ulaong haki. Kakami bat ki henmen para jonga kilong kitu kiba sengap ya kakti nublay bat kiba kongu yaka. Ke gospel jeng try ke jingero yame ku Chris. Ke jing pusan hakane ke sengi kalong ke bentajung ke Maria balong kum kanuksa ban pen priang lane ban penyar ya ke yeng ke sembelay. Ki henmen ki para jung Jisu ya ki kerteng jung ki ngila ban syam haga gospel ku Markus long ban riu khot lai ki kerteng jung ki long apareng yang u James kasing yang Jacob u James u Joseph u Judas bat u Simon nang ta la tho ro hang tu pakidan ki men ki para kan thei ki jong uru. Kajing mut hang ne penpunon kami ni kiktin han men para sendrang bat kan thei jong Jisu. Haba ni pej ya kadustur urkom khot urkom khen jinga dei jong ki Hebrew. Haba penon kam ya kin kiktin han men bat para ka ketin kalong kebayar. Kamut ya ki sipara ki bakha na kaju kakami badu kepa. Ketin henmen berpara ka tauru ya ki bakha ya ki khun persa ya ki tu ki balong sipara tangba kakami kade kaju ukpa la ban ya per ne ukpa longju kikimi kla ban long ya per pareng yang half sister dan half brother yakum kita dia kum kita ru la penenkam da kene keju ketin paki dei ki men ane ki dei ki para dia namar kata ni dei ban singothu habangi pule ya kajun tho bokoi kat kum ka rukom penenkam ya kitin jong katu kapor hakaba uji suim hangne yakaba u Lukas bat u Markus kitho ngimdei ban sim katkum kebangi sngufu menta yaka jakala jong andre yakato kapor ba lapanon kamken ya kini kiktin kumno la penon kami kitin haga jinga dei haying hasem te lara kini ki kerteng ki pelangi ya sengau James, Joseph, Judas, Simon perkin men ki para kentei jong Jisu. Lara ki dei kini ki para trai lane ki men trai jong Jisu. Ti ken mau ha ka klip mat syaba u Jisu klat halor geding pena. U Jisu pat ula IT ha u Yohanes apostol ban pej lane ban sumar ya ka Maria ulaong pej itu ime jong pi ha u Yohanes pat ha ka Maria ka kemi jong uang itu ikun jong pi te kumba ni la berkat la dei hakitu ki por ne dei mentaru habadon ki kun trai lene ki henmen ki para trai la jong kumno en IT ya la ka jong ka kemi ha ki wei pat
ki bom don jing ade lene ki ba don jing ade kham chengai kam la ban long la don ki para trai ting di ban ai ya kitu ki para trai hi ban ong pe ya ime pi pe ya ime ban ke ba ong ya ki bakha ne ki persa yang ki ba mar sentai ki si para ti nomor kata ni de ban skutu ya kane ata sakawai ke jing puson halor kane ke jing pule kamaria kalong ka kemi ke bayai ne ha ke jing long soti ila ban siam kini nadu ki por ki badang sedang jong ke balang hi ba ki priang ya kane ke jing long jong kamaria wadla kala seng kala pun kala kha ya ujisu reka ya ne ke basoti andrei kane ke jing long jong kam kalong kanuksa jong ke jing penyar ya kayeng kasem blei ya kaba maka ningkong kalalong kata kaba sumar ya kaba kala yo sngeu na kaktin ke jong blei haba kitu kuma uji suwang mo kitu ki badan ki skor to kin sha skor apa ni siam gospel kum Lukas pra bi long pra khot pra benta babi kitu ki ba sha skor ban ki skor ban de ki de ban sha skor de ka de kamaria ka bala sha skor ne ko ka sur jong blei pa de na ka ne ka dau ka lala ban sngutu ya ka kubor jong angel Gabriel bat ka kal ong kumno hakmi ngalong ka syakri jong utrai te ke jing ko ngu ya ka tien ke jong blei ke de kamaria ka banikong te da ka ba ka le kumne te kalong konuksa yangi iwe pe iwe aba daka marwei kan sa skor ki tin jublei bat le ya karu te ki wei ru ki ba nge bat ki bali osngeu ya ka tin jong jisu ki la nge te kumta ki along ka wei ka yin ka sem ka bayar hapo ka yin ka sem jong ukris te ki jingkren yu jisu kan khampa ban sngutu hakan ne kurkom kitu ki bas ngap ki kaktin ublei bat ki ba kongo ya ka kum ka kemi jonga kamaria ki de kita ka kemi bat ki henmen ki para jonga de jing sim hakan ne kurkom ken ya kaneka jing long jong kamaria ban ta jong kamaria ha kaneka kaneka jing pulek pangidang su dabyo sngeu dang su dabyo sngeu mantan di kendiat syapang kene ke jinglong soti jong kamaria syuaban penkut manadu ka snem ke ba sauspa life away mo ha ka council jong Ephesus hang tu ki la priang ya kamaria balong ka Theotokos ka bamut ka kemi jong blei nangta ngi semru aga jing tho jing gospel hiru ba u angel ula ong hau Joseph hijing posniu ba ya uta uba la seng da kamaria omde na ubriu ba dia kaneru la priang da council jong ka lateran hagas nem drus pa sapu khandai ti nadu ki snem ki spa snem ki ba dang sedang i la priang ya kane ka jing long jong kamaria keba la seng la pun na ublei but om don jing ede bat u Joseph ba de tang unong sumar jongka di ya ka jing long soti jong kamaria kalong keba om don jing artatin bat u Jisu u long kpa be tang ya ublei ti ya kane naki kampla bajia lomba jong ukpu yo kharis la ban pensisya kakum ka start science wat ka ba mentaru ba hakawe kasin ba la jia ka jingkala do
utu ukpu balik hadin balada perkentang da uleng dok soblay ula kelalong kadok kadok jong kebentah jong kolong senam bat la don senam te haba la lek ye ki tes la tes haki kitu ki doktor bat haki doktor klem syem ya tu re kade klasim nang no ya kata kaleng kadok keba im bat kebadang ki bat kebadang jauh senam la syu tes pe jeki bat keli yaki kade ka jong no bat ka blood group jong no bat ban ya tu ya ka result ki syem kumno te endai kle tu ya ki jing syem apabila kali kede ke blood group you ki ong blood group AB positive but DNA jong ukpa ki ong omdon DNA jong ukpa pila ya sgo banga ong omdon DNA jong ukpa kamut kamdon kasnam kpa don tang kasnam keme DNA jong ka keme ti kum ki briu kane ka pom la ban long la da omdon snam jong ukpa kumno la ban long khun Andrei kane kade keba la ban long ti kane kade jing pensisya wan leng ba jong ka science ba kamaria kalong ka soti ba kam don jing ya dei bat uno ubreu tin mar kata ti tongin pidiang ya kane kum ka dak kesin ka bawan hi na ublei ba kamaria kalong sisya kata ka ba kongu bat ka ba la ngej sneng pat kebala im ya kaktin ke jong blei pada na kane katau ba maka kade kata kanuksa benekong ban sa skor ya kaktin jong blei ban dublong kakemi ba sisya jong ujisu en yora yo trai Jesu Christ junam la junam amen hakstem kpa berkun mensim bakuit amen